Ïa peit haduh ba kut jong kane ka video, ngin sa i, ngin sa tip ruh kumno ngi shet, te ngin sa pyni ïa phi ka por ba ngi bam, ka bang ne kam bang. Kane ka video ka dei kyrpang eh na ka bynta jong phi kiba kwah ban tip ïa u krai, te ngin sa batai kumno ngi ïoh ïa uto ba la dep tylliat, ngin sa batai ha kane ka video ka jong ngi kaba mynta. Sngewbha ïa shah bad haduh ba kut jong kane ka video. Te mynta ale ngin ïa shan ïa pynmeh shuh ïa kane ka ding, sa tang sdang noh ïa ka rukom shet ka jong ngi. Te mynta phi ka ding ka la meh bha ka shawla hangne kaba ngi pyndonkam ban shet hangne. Te mynta ngin sdang noh ban shet ïa kane ka jakrai kaba ngi ong. Te hooid, lehse don na phi phin sngew lyngngoh ïa uta u krai, te hynrei khyndiat ngan pyni ïa phi, hangne une i don hangne uba la dep ban tylliat, la dep ban pyni bha mo. Te ngin sa pyni ïa phi, ngin sa buh ha ka video te hooid. Ban kham sngewthuh shuh shuh, ban kham shai shuh shuh na phi kiba peit ïa kane ka video. Ngan pyni kumno ngi ïoh ïa une uba la dep ban tylliat u krai, la long kum u ata. Te ngan pyni ïa phi ha ka video, ha kane hi ka video ngan sa buh ïa ka rukom tylliat, te phi sa tip kham bha. Te ale mynta ngin ïa ïaid noh shakhmat jong kane ka video, ngin ïa shet noh ïa kane ka jakrai ka jong ngi. Te hangne ïa don u khaw, une u khiew artin. Te hangne i don u khaw shiteng shiteng bad nangta ngin sa ai sa u krai. Te haba nyngkong, shuwa ban shet ïa kane ka jakrai nyngkong, thep ïa une u khaw hangne. O, phi kiba don sha ïing phi lah ban pynkhluit shuwa ka um, pynphnam shuwa, nangta sa thep ïa u khaw hadien. Te ïa ngi kiba shet sha lum sha wah mo, namar ngi khlem rah tiar ei ei. Te ngin ai shuwa u khaw ne, ngin thep nyngkong ïa u khaw, nangta ngin sait. Hadien ba ngin sait ngin sa shet pat hadien. Te ale mynta ngin ïa leit khuid, ngin sait shuwa ïa une u khaw jong. Mynta ngin sait hangne ka um kaba khuid kaba sngewt, phi i ka mih na shane sha lum. Te mynta ngin sait ïa une u khaw ha shuwa ban shet khnang ban kham bang shuh shuh. Ale mynta ngin sait ïa une u khaw jong ngi. Namar ba ngim rah bun ki dabor ka bor mo ban sait ïa une u khaw. Te ngim banse ngin ai beit da ka um kjah ha shuwa ba ngin sait. Te ïa u khaw, ban sait mo, ka shong katkum ka jingkwah ka jong phi, don na phi kiba shet kumtu ruh ba biang hi, te don na phi kiba sait shisien arsien ba biang hi, te na ka bynta ka jong ngi te ngin sait arsien. Te ïa mynta la long ready, ngin sa shet ïa u khaw. Mynta ngin ai um. Hadien ba phi la sait, mynta ngin sdang ban shet noh ïa kane ka ja. Nyngkong ngin thep shuwa tang u khaw bad ka um, te ka um ka shong katkum ka jingantad ka jong phi, kumno u khaw un ih, bad kata ruh ka shong katkum u khaw ba phi shet. Te ngin ap shiphang haduh ba kan da thnam. Te ngin tap shuwa. Katto katne. Hadien kumba 20 minit ei ei ngi la ïa ap ha kane ka ja kaba ngi thep mynne u khaw. Te mynta ngi la ïohi ba ka sdang ban thnam, te mynta pat, kaba ar ngin thep sa ïa kane ka doh masi kaba ngi la dep ban stieh na ïing. Khnang ba kan kham bang kham smai u bih mo. Te ale ïa peit mynta. Ka doh ka shong katkum ka jingkwah jong phi, phi lah ban shet syrwa lane phi lah ban shet kumne kumba leh ma ngi ruh, te phi lah ruh ban shet ha ka mshit. Khamtam da phi ïoh ka doh syiar Khasi, syiar lokar mo kaba ngi ong. Te ka kham smai u bih bha, phin shet syrwa lane phin shet kylla ruh kumjuh. Te ngi rah da ka doh masi kaba la dep ban stieh tyrkhong. Tang ba ngin ïa khleh lang bad khaw ha kajuh ka por. Mynta ngin pynkhih khnang ba kan um ha kane ka khleng hangne. Hadien ba ngi la dep ban pynkhih ngi lah ban tap biang kumba katto katne minit. Lane ngi lah ban ïeh kumne khnang ban lait ka jah ka jinghoi jong kine ki ka spah mo ka khleiñ. Kan ym hoi shane shatai khnang ba kan neh beit hangne ha ka jah. Ale mynta ngi ap biang haduh ba une u khaw un da long, un da la ring um bha. Hadien ka long ka ja kumne u khaw, phi lah ban ai ka mluh katkum ka jingbun jong ka ja ka jong phi. Phi lah ruh ban lada don na phi kiba kwah ban ai pat hadien ba la dep ih lei lei re. Tang ba khnang ba kan kham shoh bha, ai ha ka por ba u khaw la sdang ban ring. Nangta thep pat sa une u krai. Ïa une u krai ruh ka shong katkum ka jingkwah ka jong phi. Ka shong ruh katkum jingbun jong ka ja. Te hangne ngin shu antad kumba san ne hynriew shyngoit. To ngi ai shuwa katto. Nangta ngin sa pynkhih khnang ba un kham khleh lang bad ka ja bad u khaw. Namar ba u khiew jong ngi u rit palat te ka kham shim por ïa ngi ban pynkhih. Ngin pynkhih haduh ba kan da shoh bha. Te jari leh te pla.